President jongka H&M Southwest Hills District usamla Lombok Star Marwen hene kasngi habai kren matkilat pathai kubor ulayathu ba ulayo banya kren langba ka telefon ya uba phaibor bani kren sngotu jingmut ya ka jingkren jongu ha kilat pathai kubor ha kini kindiat sngi baladam kane ka jingpenchai ka long hadin ba ka ying ka sem jong ba phaibor paliar kilat dawa ya President jongka H&M Southwest Hills District ba un penchai halor ka jingkren penrem ka jongu ya ka ying jong ba phaibor paliar ya ka jingjia hanong dilon uba Lombok Star Marwen ulayathu ba semladon kano ke jing sha liang ya ka kam ke jongki hanrai ulashuong ba usuirap ya kiba laman saw namar kum ka seng phalang kabadai ban pet ya ka bha kamiat ya ki jing e jong upaj ba kadong kathany balada kilap hagano ka por ya upara kasi kaju aibet ya ke jingrap na ka banta jongki habaya dai part ber ke jingkren penrem jongu ya ka ying ka sem jong ba phaibor uba Lombok Star Marwen ulayathu ba uladeb ban ya kren sngotu ba uba phaibor kumjuru ya ka ying ka sem ka jongki ha ka ju ka por uba Lombok Star Marwen kum President jong ka seng uba jupet ya ka bha kamiat jong upaj ba ulakan tu ya ki arliang mamla ba kin sngob ha ban ya kren sngotu jingmut no knang ba ki kam ki jam kin yaj bet yaj renti no nang ni sakman Tina kalian kejangan atap da ka musim kajing sob kemen adu kata-kata ba nak kalian kejangan kemunung yalam ngayu i gitu ki kubor babe menen na kunta kajing pensyai jong iba haibor palian ti nak kalian kejangan ru ngayu i bai keren kemtu apa sosial media ti nak kalian kejangan ru ngatap da kajing sob kemen ba i ni rangpa i pensyai ya kanorim jong i tina kalian kejongan namar ba kembang ngalaong ha ketugas ngi ba ngayo ya ka punkol na presiden barang ba jongi nang tay napo nongrim mopat ti presiden jong ka unit tina kalian kejongan tinga hapsim ya ka jingkit kli nak mentaki briu ki badon ha ki jing mesam tina kalian kejongan kumunung lam nong yalam ba ngadon kam ban yarap ya ki musim ba kordor nak mentaka jingim jongno la kadai wat ki briu ki ba sniru abadon ke jingjia ngi de ban yarap kan rei nak kalian ke jonga ngamdon kanu ka ta ka jingya dai batno rei nga ke jingi itu ke jonga ka dai be tang bat i presiden rang ba jingi bat kitu ki khot ke jingi hantai te ya ke ai bau presiden jongi nang tai fu ne nga ban pan ya ke jing yarap nak mta ki ba mensau ti na kalian ke jonga ngala yarap ban ya persang ban pun gi kali ti ngala persang na kalian ke jonga ru ngala lek up hang tai apo sibil na mta ke jongki ban pa sumar kamstet lan ban up ladaki poi hang tu na kalian ke jonga ngan yarap ban kerpat ki doktor ban penstet ya kam marbadon apa yang ke jing sau nak mta ke jongki ti tang kata i na kalian kajanga bangga kwa ban yarap ya ki musim briu amdai bangga don ya kata musim kejing kentho ani kejing ya sya yanu kandon re kum kata kejing kentho yanu re na kalian kajanga kade betang ka musim bangan yarap ya ki musim bakodor bat hakabdei bat kejing ya sya liang jongnu na kalian kajanga ngam don bentang ngami itu hire kita mereka musim kejonga kalong baik ba nak kalian kat kum kejing pensyai jong iba haibor la i ngalayo i gitu kijing dia lengba ki video kejong ki tina kalian kejonga ru ngam ong riba ba i ba haibor i siat klumar ki brukum tu ndai nak kalian jong i kadai ka hak ba i haban defend ya la dela da don kinu kiri usliu la daki wan haying jong nu daki babun nang ban light na kejing mensau ya kejing kesem ti na kalian kejong i ila sehi na kejong i kepa jong i kembai ila pensai batnya ti dei lengbai kepa jong i bala sim ya ketaka mensim barang ba na kemtaban penpra ya ki briu ndere ba ituru ba ndere ba ban siat ki ba ndai susiat la kasiat tang ban penting ki nang bakin piatna ti na kalian kejong ngalayo ban ya fun bat i menen kasngi bat kejing ya kran sngotu jingmut kejonga bat iru ila pedang ya ta kejing yarap kejonga ya kibru ki ba mensau bat ilong ru kadai ka hok kejong pi ba
pin yarap ki bru ki ba misal la dei hang nuru la dei bas niu ni ba bahang dei ban yarap ya baro ya ki bru ki ba don kam ya kejing yarap tina kalian ka jongaru nga snyo don ya kata ka musim kejing snyo yo jing kermen ba na kalian jong uni orang baru ai musim pin ini ba ni dei ban yarap ya ki para musim raya kata ka jingjia na ka sedang syabakut iki kami kamsem jong ki wai ngem la ban tu klar na kam ta ka jongki raya kamsem ke jongi ka lebek tang ban yarap laradon kanu ka jing mensau habadon kanu ka jing mensau na kalian jongki riu padba la ki dei na ki wai ki seng halang la dei na ki kun hunyam habayu i ki bru ki don apne ki jing mensau ti ki lai ban yarap ki bru ti tang katahi na kalian ka jangang ngam don hi kanu ka jing ong ba ngaya don bentabat nu ndai na kalian ka jangang tang ka musim ba ngaya rap senyop ha ya ki breu ki badon ha ka kutlat lan ya kata ka pang ka sitom lan ya ka na kalian ka jangang kum nong yalam si bentang akwa ban ya kintu ken pham lem ya kini ki ar yang menlah ka bedai jong iba paibor paliar batkan ke kenhun jong kini ki paj buhur ki ba wan saying jong i mena katu kasni na kentu ya ki lakum no ki dai banyas ngio thu jimut da kalenti ka badai bat kalenti ka bahok bat kalenti ka jing shisha kenang ma kam nom don shu kanu ka jing ya huri hura la kadai ha kaying kasem ke jongki la de la kalong ha kanu ka benta dai kanai kadai ka jing kerpat pit ke jonga ba ngim nom dei ban ya poi shanu kum sing sisam dai nga tentu balak nu dei ban ya sukno ya kanai ka benta kenang ba kin yo wan phai byang ka jing suk ha kilong ying kilong sem ke jongki ba ke jing tu ngalong ba kita kibriu ki badai ho ban bat ya kakam sensal lan kita kibriu ki badon ya kata ko tu akan long kata ko ke jongki nim dai re ban ong bangin ya keni ya kata ko ke bom dai dai ni dai ban sim ya kata ko ki badai ti tang kita ki kentin na kwa ban kentu la mikine ki ar yang mana bat ngala keren ro ya iba hai boar menin ba nakal yang kecengaru ngan yarap makum yo presiden kejongaban pen jongi uba de nang tei ba lakum de ban ya dono ka musim kejing ya sengep tu jimut nga kwa ban pasat hau presiden ba presiden ro un ong ha kita ki breu ki badai ki baya ki men hakane ti mo uruk na thai usung tu ya kane ti ngaru ngan sa persyang hi ban kren ya unu presiden kejongi badai nang tei na nong remopan bas ngepaban kerpat len ni ta kibreu ba don ya kejing ya ki manakane ba sengepaban ya sentu jimut ba iba paibor kenang ba kan long ru ka jingsuk bat kejing kemen na kemta ka kur kajat bat ya kari ber kajat bendreu hi brokowe bat kendian ngai kublai ya ini i rangba bangalayo ban ya fun menin ban ya dap da kejing sok kemen ba ma iru i ai musim nga ba pi dei hok ka jong pi ba pi hab ban ya rap ya ki para musim breu ti ya kata kas nang kakut tingam tip ya kata ka jingja ngem nam itu klar hirai ki kami kam sem jong kiwai bai tang kata ka musim bang ong ba akwa ka musim ko janga ngakwa ban ya rap ya ki breu la don hakinu kinu ki jingja ki ba kam tam ha ki kenja accident kum ki kinu ki benta ti tang ta kentin ko bisa ko bless you